Hallelujah. Kajing kublai step ya pi ki para bangai, but apa yang subha ya pi hakan ni step, but kumju ya pi we lakalong nak ni nong ba, na sekiwe ki jela, but ki bana jengai, ki balap banyak snok tilang bat ni lemba jong ni YouTube channel. Apa yang subha ya pi ha kerteng kebatiang tam jong try Jisu. Aling ini wan menyamani lang utrai khot ngai wer pi ini mani lang utrai ini pelut ya kapor han ke step ini ruai atau kajing ruai kebakaran sepang kajing dan kat kejong utrai mdan haka pertai kalong batali klemami mdan birthday kalong batli klemabi jing don ringka jong mi ngakwa namar kalong jing trang jonga kwa bandon ringkat bat mi ring yang asyajang ban shudon bat mi able ban mania mitrai ngakwa bandon ringkat bat mi Jisu kinti kurteng jong mi dane ye hakuteng ngatra dane ye dane ye batli klemami jing don ringka jong mi ngakwa namar kalong jing trang jonga ngakwa bandon ringkat bat mi ring yang asyajang ban shudon bat mi ablon ban mania mitrai ngakwa bandon ringkat bat mi Jisu kinti kurteng jong mi dane ye haperteng pangatrang ngakwa bandon ringkat ngakwa bandon ringkat bat mi ring yang asyajang ban shudon bat mi ablon ban mania mitrai ngakwa bandon ringkat bat mi Jisu kinti kurteng jong mi dane ye haperteng bangatrang dane ye haperteng bangatrang dane ye haperteng bangatrang pakata kalong kajing doai kajong ini ke step kan tuai mdon jaka kan tuai lai nak kajing don ringkat kajong mi kan tuai ho ngipet saudong sauput kan kajing ja kan tuai ngiso bangim dan jaka nei tuai latang kajing don ringkat kajong mi kan tuai kano ngiso kemen kan tuai bang yo banwan kajing don ringkat kajong mi kan tuai ni ke step barabor kan tuai kan long kumta paginya bandon ha kajing don ringkat kajong mi haleluya amen ni beteng ban ruai le ching ruai bong pli ki khmat ka don hut ka jong a open the eyes of my heart Lord pli ki khmat jong a bani trai ki khmat ka don no jong a ngatrang ban yo i kumba melong hi
Leki kemacong ngabani trai Kikmat kado no jonga Ngatrang banyo i Kumba melong Leki kikmat jong ngabani trai Kikmat kado no jonga Ngatrang banyo i Kumba melong Leki kikmat jong ngabani trai Kikmat kado no jonga Ngatrang banyo i Kumba melong Bani yami balapin crown Hajing pernai burom jong mitrai Bor bacing itu penpau Pengirwai bakut Bani yami balapin crown Hajing pernai burom jong mitrai Bor bacing itu penpau Pengirwai bakut Leki kmat jong ngabani trai Leki kmat kado no jonga Ngatrang banyo i Kumba melong hi Leki kmat jong ngabani trai Kikmat kado no jonga Ngatrang banyo i Kumba mel Oh bani yami balapin crown Hajing pernai burom jong mitrai Bor bacing itu penpau Pengirwai bakut Bani yami balapin crown Hajing pernai burom jong mitrai Bor bacing itu penpau Pengirwai bakut Leki kmat jong ngabani trai Kikmat kado no jonga Ngatrang banyo i Kumba melong Leki kmat jong ngabani trai Kikmat kado no jonga Ngatrang banyo i Kumba melong Oh bani yami balapin crown Hajing pernai burom jong mitrai Bor bacing itu penpau Pengirwai bakut Bani yami balapin crown Hajing pernai burom jong mitrai Bor bacing itu penpau Pengirwai bakut Ngatrang eya melong bakut Ngirwai bakut Oh bakut Ngatrang eya Kecil kisur menroi melong bakut Ngatrang eya Bani yami balapin crown Hajing pernai burom jong mitrai Bor bacing itu
melong bakut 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 ngatrang eya melong bakut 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 melong melong bakut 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 ngatrang eya oh bakut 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 melong bakut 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 ngatrang eya bakut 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 ngatrang eya hallelujah Jesus melong bakut try hallelujah try ngipin red yaladi idem ha jing mani lay ba crown đạp jing isne Jesus de tang mami nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 long try ngipin be try ngipin red yaladi ngidem ha jing mani ublay ba crown đạp jing isne Jesus de tang mami nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 long utra nghi hoài bakut nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 long utra nghi hoài bakut bakut nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 long utra nghi hoài bakut nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut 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 long utra ta bagi rakik tinggi nghi hoài bakut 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 nghi hoài bakut bakut
bakut bakut ngirwai bakut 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 long utra melong bakut melong bakut bakut Jesus melong bakut oh Longer good longer good oh dan ku mami atra dan ku mami you wanna step and try oh makin tia mi kan try man kan benar ya tak jikut jong mi kan try dan ku mami oh Jesus try you want pakai jong mi kan tryเป็นปัญหากัน try แต่ก็จิคุยกับจงมีเป็นปัญหากัน try แต่ก็จิคราวกับจงมีกัน try baoก็เกิดทิ้งกับจงมีฮัลโหลก็เกิดทิ้งบ้านเรา try ยายงวยมีกัน try step กัน tryว่ากุมกี่คนกี่จงมีกัน try เป็นลาปัญญาวันลังกัน try ปัญญามานี่มีกัน try บันดอนริขัดบันมีกัน try ที่สุดบันกระตากระลงกระจิงคอดกระจงมีกัน try ว่ากุมกี่กี่โปรดบันตากัน try บันดอนริขัดบันมีกัน try กระจักกามันบ่พาตั้มกระลงกระจิงดอนริขัดกระจงมีกัน try Hallelujah, Tuhan. Bakut, bakut, Jesus. Ya, ingin imigran try next step. Bom semdan ngeno melaban kang ke try ban mani ni. Ingin imigran try. Oh, memelong memil sim. Memelong memil try. Unong job, unong sha job kan try. Kanong iso sarong manginyo ban mani yang tau play. Kanong iso sarong man mani long blacker cool Hallelujah Jesus Hallelujah Jesus Dikon beban ba penyaj kanika jing sekri ha kanika stem adaki
para bangij biij baro kan thei bercenderang bad ya gitu baro kiba syak skor bad man sngam ya gani ka jing sekri ka ba mangikum ka balang idon mentah gani ka stem na ko ban ai khuble yupi baro ha ka kerteng ka ba koridor ka jong trai jongi u Jesu Christ ka subjek ya ka balabu ya ka bangingin ya kren hagani ka step kalong ka jing pentrai kam ya ka jing duai ka jong trai la penchong dong rim ya gani ka subjek na ka gospel ka bakat kum Matius hagalanong ka bandriu hagadokot ka ba khandai hadu khatsan nang ta phila ruban puli ya ka na ka gospel ka jong Lukas hagalanong ka ba khatwei kadokot ka ba ar hadu ka ba saw tila ta pipuli ya kini kadokot na ka tin ka jong blei ngiu i ya ka ni ka jing hikai ka ba Jisu hikai syapang ka jing duai Jisu haba hikai ya lagi jong ki senran syapang ka ni ka jing duai ngiu i ba hikai santeli kimat bat kita kisan teliki mat kia kaba Jisu lahikai ya lagi senran kala kentup lut ya baro ki jing donkam kaba ubriu udonkam yui hang ni kaba ningkong kaba Jisu hikai sapangka ni ke jing duai uong ya kini kiktin duai kumni da kaba piong kokpa jongi ubah beneng long ba khoi ka kerteng jong me kata kalong ba ka ni ga hikai ka ba Jisu hikai kalong ban penpau bat ban burom ya kata ka jing long khoi ka jong ublei kumukpa haga mensim ubala tingkon yangi ban pendon burom yu bat ban ai baka kerteng ka jong ukpa jong yu habneng kan long ka bala pendon burom kata ga di hikai ka ban ningkong ka ba Jisu hikai ki senran sapang ka di ka jing duai ka ba ar ka ba ngiyu i hangtu haga ni ka tin ka jong blei ka ba Jisu hikai sapang ka di ka jing duai wang wan ka hima jong me long ka mon jong me haka kendau kumbaka long habneng hang ni habau Jisu hikai ke senran ban duai ong wan ka hima jong me long ka mon jong me ka kendau kumbaka long habneng ka long ban penpau ya ka jing burom ya ka hima bad ya ka jing sensyar ka jong u namar ba ka hima bad ya ka jing sensyar ka bau bleu sensyar kalong ka ba hok kalong ka ba khoi bat kalong ka ba janai teu ong ye ki senran ong ya ka mon ka jong ublei ba ka hima bat ka jing sensyar ka jong u ka ba habneng kan long hagani ka kendau kumba ka long habneng ba ka ta ka hima jong ka jing ai ka ba ublei kan wan haga donut jong kibriu bakan sensyar ya ka baka hima ka jong ukan sensyar ya ka donut ka jong wei po wei briu kata ka dei kising hikai ya ka mat ka ba bat ha ka mat ka balai ka ba Jisu hikai ya ki senran uong duai ya ka ni ka jong duai ong ai hangi ya ka jing bam ka ba biang man la ka sngi la ka long ya ka met lagalong ya kemensim. Namarkan ni kalong kabat don kam naga benta
wei pa wei brio klem kabam umla bansyan nakata-kata Jisu hikai ke senang ruang pan ya kanina utrai namar baka jingbam kabang ngidon kam bet yaka man lagasngi nang takamat kapasau kabau Jisu hikai ban duai yaki senran galong to mabru yaki pop jongi namar ba ngisngau tu bangingi long ki nong pop nadu ketu kapori ya kabau ka imad wadam kila hapno akapop ngila long ki nong pop na kata-kata Jisu hikai yaki senran wong duai ong bato mabru yaki pop ki jongi namar bangi long ki nong pop uhikai to map yaki jing palat ki bangingi le bat hagaju ka poruang banaka liang ka jongiru ni dei ban map ya kita ki ba les niu yangi lada map yaki ukpa jongiru un map lada pim map uru un om map da leileiru kata hagadi ki jing hikai hakamat kabasau kabau Jisu hikai yaki senran capang kini kejing duai. Nanti lebih pej ya katu kejing hikai hakamat kabasan kabau Jisu hikai yaki senran capang kini kejing duai kalong. To wat yalam yangi sia kejing pensyoi bato sumaru yangi na kabasniu. Uhikai ban panau blei ya kata kejing ya dablei. Ya kata ka jing dable, ya kata ka jing kedup, ya kata ka jing sumar, ban laik na ka basniu. Nang ta susu wang wat yalam yangi sa ka jing tenju ka ba yo amla ban sya. Kani gede ka mat ka basan ka bau Jisu hikai ya ki senran sapang kani ka jing duai. Ban penterikam para bengek ban penterikam ya kani ke jing duai utrai man laga sengi ha ke jing im ke jongi kalong ban pendep ya kata ke jing pa ban long ke kerdop ya ke beneng nang ni nangi saki weipat ki benta jongkeri India para bengek bei hau trai Jisu don sibun ki nuksa na ke tin ke jong blei ki briu ki bala pentrai kam ya ke jeng duai ke jong trai uwei na kita udei usim Hezekiah ula pentrai kam ya ke jeng hikai ya ke ni ke jeng hikai ban duai daga bau pentrai kam ya ke tu mat kabasan ka bau sumar yangi na kabasniu Hezekiah sim udai usim ubakarar jongka hima Juda ulong rus im ubabha baduba stat bat ngiyu i ha kutu kapor jongka jing sensyar ka jong nus im Hezekiah ka hima ka dap da ka jing pahu pahai bat ka jing syong suk syong sengai Deunius im ubala pendu ya kijaka manai blei thau hapo laka jong ka hima ubala penjot ya ki dur blei thau baro hapo ka hima bat ula penjot no ya ka tu ka dur jong usain renong balasna hakapor ka jong Moses ya ka baki kon Israel kila penlong blei yu kila mane blei yu kila tung blei ya ka ni ka dur jong usain renong hakapor ka jong Moses baki chna Deus im Hezekiah ula penklem ula penjot baru penpra ya kan ni ka dur jong usain renong ka bade ka dur jong ka jing mane blei thau namar ba ka hima ka jong ka hima Juda ka de ka hima ka ba syong suk syong san ka ba dap ka ba biang ka ba pahu pahai ha ka por jong ka jing sensar ka jong usim kum ta kala penlong yo usim jong ka Asiria ba kerteng usena kherip
Ubala bisni ya kani ke hima Juda kamtam Usim Hezekiah. Usim Senakerib ulatmu ya kaban hirtma ya ke hima Juda. Ban kerkut ya ke nongba Jerusalem. Ka jing temu ka jong ugalang ban penjot penpra ya ka nekan nongba Jerusalem. Habau Hezekiah im ulayo ngeu ya kata ka kubor na Usim Asiria bau temu ban hirtma utmu ban kerkut ban penjot ban penpra ya ka hima Juda kamtam ya ka nongba Jerusalem. Kabangi yo I hang tu kalong ba Usim Hezekiah ula pentrikam ya ka jengduai. Haka jaka kabau ukot ya ka kabinet lani ya ka kenhun menteri jong haka jingsen syar hapo ka hima ya ka ban ya syong ban ya perkat kumnu ban plan ban ya ka ban ya kun ban ya lek persya ya kini ginong syun. Handrai ka ka ba Usim Hezekiah ula lek kalong ba ula pai sautrai. Usim Hezekiah habaula yu iya kan ika jingtmu kabasniu jong Usim Asiria. Ula pai shaublei, ula duai haublei, ula pentrai kam ya kan ika jingduai. Kabalong ka atyar kaba klainbor banyale Persya ya unong syun. Lalu puli kata naka ka kitab kaba ar ki chronicle kalonong kaba lai puar hagan khot kaba ar po hado ar pulai pin syam hang tu ya kaba Usim Hezekiah bat Isaya nong yutulupa haba kila bena ya kan ke kubor ba Usim Asiria hirtma ya ke hima Juda kila duai bat kila lenjar syabeneng. Bat kani ke jing duai ke jong Usim Hezekiah bat Isaya nong yutulupa utrai ula jubab bat haba ula jubab utrai ula pa da ke jing pangklam ka klam kalahir halor ka kenhun sipai jong ka Asiria bat ki sipai kila yap da ki peu hajar ngut haka siklip mat haka wei kamit lada pipuli ya katu kada khot kaba arpuai ka ongkum ni angel bala penyap yaki riuslur badan bor barok bad yaki nong yalam bad yaki kapten haka jaka syong dara Usim Asiria lada pai ban puli hak kisim kaba ar kala nong kaba khat khandai kada khot kaba lai pusan PUI hang tulele bala tho ya ka jingyap jong ki sipai jong ki Asiria kalong hadu cispa prahusan hajar kata kalong cilak prahusan hajar ngot kani ke jingjia kala penlong ya ki sipai Asiria ya kaban lek paino chala ke jong kari batkan nongba Jerusalem kala light na ke jing penjot jong ki nong syun tangda ke jing duai ke jong Usim Hezekiah bat ki briu jong ke Jerusalem kila yoi ya kani ke jing yada bat ke jing sumar ke jong blai da ke jing duai jong Usim Hezekiah badu Isaya nong yotulupa Arkisim kalau nong kabakat kendai puli ke dokot kabalai pusau ke ongkum ni utrai ula ong ngan yada ya kan ke senong ban pen im ya ka naga benta jongahi bat naga benta Debit Syakri jonga para bengej be i nyu i hang ni ya kan ni ka ei ka ba Usim Hezekiah ulale haba yos ngeu yo kini ki nongsyun ki bamut ban tur ya ka ban penpra ya ka ban penjot ya ka ni ka hima khamtam ya ka nongba Jerusalem Usim Hezekiah ula pai show blay bat ula duai ula pentraikam ya ka ni ka jing duai para bengej kumba pitip bau soitan para bengej pitip bau soitan uba syunting ya kan nu ka hima ka ba pi sensya kadai ya ka ying ka jong pi namar pi long ba pi ki ba sensya ya ka hima ka bau soitan usun kalong ya ki ying ki sem ki jongi
Usun ya ka ying ki sem ya ki briu simet ki bai im ha ka jing suk jing kemen ne ki ba dap kerhai. Kum ta ban penjot ya ka ni ka jing thmu ka jong nong sun ya ka ban penjot ya ka ban penpra ya ka hima ka bangi sunsyar ha ki ying ki sem ka jungi lane ha ka jing im ka jungi simet ngi don kam ban duai. Ngidon kam ya kaban pentrai kam ya kan diga jing duai. Namar kan niga jing duai ka diga apiar kabat don bor haduk kata-kata. Namar ada piduai ublei un jubab ya kita ki jing don kam kabat pidon kam. Nantangi yui ya usim hese kaya sakabaar kajing pentrai kam kabaar kaba usim hese kaya pentrai kam ya kan diga jing duai kalong. Bahaka tu kapor kaba u kempang ka jingpang kala jur ya saba un sayap no. Na kata ka jingpang tung le ka jingpang to jao ne ka bangi ong ka kansar haki ni kisingi ka mentah. Pipuli kata na ka baar kisim kala nong ka baar po puli ko dekat ka meningkong ter. Piu yang tu hakaba usim hesekaya ula yopang ula kempang. Kajingpang kala jur saba un sayap. U isaya nong yutulpa ula le jengok ya usim hesekaya. Bat haba ula le jengok yu u. Haba ula poi haka ying ka jong u hesekaya sim. Nabakat ni ka jingpang kaba uni usim hesekaya ula yo. Kala don ka jingpang ka bejur hakamet ka jong u bat u kumta u isaya nong yutulupa u laong ya u heseke sim wong kan ni ka jingpang ka ba memelayo men sayap men om imsyu kumta pen beit jala ka jong ka jing im bat jala ka jong ka ying. An kang ni rung yu i ka bangi itenat yo usim hese kaya kolong bahkan ni ka jingkren ka ba u isaya no yutulpa u kren syapang kan ni ka jingpang ka balawan persya sya usim hese kaya haka jaka ba undom yo isaya no yutulpa hanrei ulas ngeu ya kan ni ka jingkren ka ba u isaya no yutulpa ula kren u i u ne u hese kaya sim ula pai haba yo ngeu ya kan ni ka tin na u ni u syakri jong trai bat ula pai show play bat ula duai. Baar kisim glanong ka baar po pipule to dekat ka baar hadu ka balai. Piyoi hang tu ya ka ba usim hesekaya ula kerpat uang ngakerpat ya me to ken mau atrai. Ngalaya hakmat jong me haka jing sisya badaka donut ka ba janai bat ngala le ya kata hakmat jong me. Ulayam syautrai. Kadekot kapasan utrai ula syashkor ya ka jingduai ka jong uhese ka yasim. Badhaba ula syashkor ula yoi ya ki umat ki jong uhese ka ya baki jauh namar ba uyam ukang ulenjar namar kata ka kubor ka ba isaya nong itulupa ula penbena bakata ka jingpang ka ba ula yo un sayap. Utrai ulai yoi ki umat ke jong hese ke yasim baki jauh kumta ulai jubab ya ki jingduai ke jong usim hese ke ya bat ula penkia yu om tang ba ula penkia hanrei ula penimpat ula pentam sakhat san telikis nem ya ka kerta jong ke jing im ke jong u hese ke yasim. Para bengej hang ningi yui bau blei ula pelaj ya usim hesekaya naga nega jingpang ka bau wanra ya ka jing sniu ya ka jing im ka jong u naga dau ba usim hesekaya ula pentrikam ya ka jing duai ka jing pentrikam ya ka nega jing duai ka bau usim hesekaya pentrikam kalong ban pendep ya kata ka jing terang ban long ka kerdop ya ka beneng ngiyui hang ni ka jing yada kawan ngiyui hang ni ka jing kia ru kawan
Ngiyoi hang ni baka beneng ka pli naga benta ka ni ka jing ton kam namar ba uni uduai upentrei kam ya ka ni ka jing duai. Para bangej ba i hau trai Jisu. Kei ka bau soitan usun yangi. Ladangi long ki briu ki bakot ki bakya. Ladangi long ki briu ki bapahu pahai. Ladangi long ki briu ki badap da ke jingsuk bading jing kemen. Kaba upersyang ya kaban luti nangi dei da kaba wanra ya ka jingpang hagi briu. Kumta habang yui ya kan ikan nuksa ya kabang ini ki briu ki jong blay balatho hagak tin ki jong blay bahaba ki ya shem ya ki bakum ki ni ki jing ki pai jong blay ki duai bar ki pentrikam ya ka jing duai. Kumta mangiru ngidei ya kaban pentrikam ya ka ni ki jing duai knang bangi ngin like na kita ki jing persang ki jong soitan kaba usun yangi kalong ban kni no ya ka jing ko jing khia nangi. Pai show belai ladakan nugu jing pangkawan persyak yangi ngidei ya kaban pai show belai ublei un syak skor ya kijing duai kijongi bat ngin yo ya kata kajubam kabau belai un ai sya kijing im kijongi. Para bangej ba i hau trai Jisu kata kalong kabang yu yo nu briu jong blay bala tho ha ka ni ka tin ka jong blay u bala pentrai kam ya ka jing duai ha ka testament ka barim ka benta sa ka wipat ka benta kalong kabang yu ka testament ka batmai ki briu ki bala tho ha ka tin ka jong blay ki ba pentrai kam ya ka jing duai. Bat habang ipai ban pek saga testament ka batmai pan ngiu sa yo wei padu briu bakrau ubriu ubala pentrai kam ya ka ni ka jing duai ya ka bau Jisu la hikai ki senran hamen bau dang don sa ka ni ka perthei ban hikai sa phang ka ni ka jing duai bat kum tau la pentrai kam ya ka ni ka jing duai ka jong trai bat uta udei u Cornelius bala tho ya ka hagi kam ga apostol long be sipau kita khot iwe hidu ar lebih puli ya tu ka jing tho ka badon tu ka batai sepang ni briu u Cornelius udei gentle uba naga snong Kaisaria udei briu uba bat ya ka kam ne ya ka kerdan ka ba he ba ka kam sorkar ulong urang ba sispa naga kenhun sipai bala tip ya ka Italia. Uniu briu kat kum bakapau nagani ke jing tho nalor baka kerdan kaba uniu briu bat u Cornelius ulongru ubriu ubar riu blay bat ubriu uba shepting yo blay day tang ma umar we u shepting yo blay Henry kaktin ke jong balai kaya tu babaro ka wei ka ying ke jong u ka shepting yau balai kum tama u bat ka ying ke jong u hi baro ka wei kala pentrai kam ya ka ni ke jeng duai ya ka ni ke jeng duai utrai ha ka tu ka mat ka baar ka bau Jisu la hikai ya gisenran bat ka ta ka long ba katu ke jing ong ka ba ong wan ka hima jong me ha ka ni ka kendau kumaka long ha beneng u Cornelius ula duai hau blai klem daput ya ka ni ka jing duai ka jong trai ula kerpat nau trai ya kata ka mon ka jong blai wong long ka mon ka jong me trai bahkan ni ka hima bat ka jing sensyar jong me kan wan ha ka ni ka kendeu kum baka long ha beneng ka hima jong ka jing ai ublay kan wan ha ka donut jong wei pa wei briu bahkan ni ka hima bat ka jing sensyar ka jong u kan wan ha ka wei pa ka wei ka long ying bahkan ni ka hima berkajing sesar jungu kan wan haka wei pa goi ka ri berkajat benreu
Ngiui ya kan ni ke jing penterikam ka ba u Cornelius u penterikam ya kan ni ke jing duai ke jong trai ha ka tu kapor ka ying ka jong u Cornelius ha ka tu kapor kala long ka Bethel ka mut ka ying ublay ka jaka ya keren bat ublay ka kerdop ka beneng na ying sya ublay ka jaka ka ba ublay usngau bhae ka day ka long ying lane ka ying ka ba ngi don kumtang yui na ka tin ka jong blay la pipule ka gospel jong Matius kalau nong ka bakat pra ka dekot ka bar pau gong bau jisu ru ong ya ka ni ka ju ka jeng ong ong habadon arne lai ki ba ya seng ha ka kerteng ka jonga ngaru ngandon hang ta kani ka jeng duai ka jong u Cornelius lembat ka ying ka sem ka jong u ka jing duai ka minot ka jong ki ka jing duai tista ka jong ki ka jing pentrai kam ka jong ki ya kani ka jing hikai ka bau jisu hikai ki senran syapang kani ka jing duai ka jing duai ka jong ki kala kiu soi hakmat jong oblay bat ka tin ka jong blay ka ong bala bu jing ken mau ya kita baro hau blay ya kita ki jing duai ke ba u Cornelius u duai uba duai man la ka sngi ringkat bat ka ying ka sem ka jong u bat kum ta ka naka ni jong ka naka ni ka jing duai ka ba u Cornelius u duai ringkat bat ka ying ka sem ka jing duai minot ka jong ki ka jing pentrai kam ka jong ki ya ka ni ka jing duai ka ba trai jisu la hikai ya la ki jong ki senran ula yoi ya ka jing itu pau ula yoi ya ka jing itu pau ula yoi ya ki ba mayan noble bat om tang ba ula yoi bat ngi yoi ka tin ka jong le ka tu ba uniu briu ula pediang ru ya ka ta ka ba udon kam noble bat ka ta ka long ba ka hima bat ka jing sun syar ka jong u kalawan ha ka ying ka jong u Cornelius ka beneng kala pliwang ka tin nau trai kala ong ya u Cornelius ko Cornelius to pha briu ban khot yo Petrus ba un wan ha ka ying ka jome puli tu ka khot ka bala hidup pra ka jingli mentah para bengek balei u blei u lengbau angel jong u pha khot yo Petrus ba un wan ha ka ying ka jong Cornelius balei namar kumbangi ya tip baro na ke history u Petrus u dei u jiu katba u Cornelius pat u dei u gentle u jiu bat ki gentle kim ju yalok bat hendrai u blei u la pha khot yo Petrus u angel jong blei u la pau hau Cornelius ban pha briu ban le khot yo Petrus balai kei ka tau para bengai phintip hang ne baka ei ka tau ka bala penlong ya u blei ban sha skor ya ka jingtuai ka jong Cornelius kat hadu ba ula sha skor barula juba ban pha briu ban le khot yo Petrus balai nda pha khot yo Petrus ka dau ka long ba u Petrus u long ka balang ban ka kerdop jong ka beneng u Petrus u deiru u apostol barang ba hapdeng ka kenhun jong ki senran na kata katau u blei u la pha khot yo Petrus namar ulong ka balang ulong ka kerdop jong ka beneng banwan ra ya ka hima badia ka jing sensyar ka jong blei ha ka ying ka jong u Cornelius
Anda uni ulawanra, anda uni unwanra ya ka balang haga ying ka jong Cornelius. U Petrus ula long ka kerdop jong ka beneng sagi gentle. Pipuli itu nak dekat ka bakadway do arpuar. Bau Petrus ula long ka kerdop jong ka beneng sagi gentle. La pli ya ke jingkang jong ka beneng. Baka hima baka jing sunsyar ka jong o kan wan hagi gentle. Anda habau Petrus ula poi haying ka jong u Cornelius. Ula keli ya gitu ke jingkeli ha ka dekot ka baar bukanai. Ula keli yu balei ba pik pa kot yang ha. Ya ka banlei. U Cornelius ula batai hakatu kedekot ka balai pau bat lai pulai. U Cornelius ula ong bat donway briu ubala ong yanga. Kat bangadang duai. Kat bangadang duai ngai yoi ya weu briu ubala ong yanga tu pa briu balai kot yo Petrus. Kumta ngala le ya kene woodwood. Ngala pa ya ki sekri jonga banai kot yo Petrus. Baun wan saga ying ke jonga. Kumta ngaru meru mela le bha sibun ba mela wan. Bat mela penkongu ya kene ka jing pa ka jonga bat ka jing kot ke jonga. Ban wan saga ying ke jonga. Kumta habau Petrus ula poi haga ying ka jong Cornelius. Kat bau Petrus udang keren ya ka tin ka jong balai lebih puli ya ka tu ka lenong ka basipau dekat sau pusau hadu sau popra naki kam ki apostol ini puli ka tu. Ki kam ki apostol ka lenong ka basipau puli ka tu ka dekat ka basau pusau hadu ka basau popra. Kaktin ke jong blay ka ong kumni hakan kaktin ke jong blay kat bau Petrus udang keren yakin iktin mensim bakoj ulah hap hakita baro kibala yo ngau ya kata kaktin ti kibana ka jing ot share kibalangek kat kibala ya wan lembat u Petrus kilai kilas ngau kendit namar bahag ki gentle ru la tekno ya ka jing ai ke jong mensim bakoj namar kila yo ngau baki ya keren de ki tlik bat baki ya pen krau yo blay kum tau Petrus ulai tu don manu ubala ban adong ya ka kat ya ka ban penbaptis kini kibala yo diang yo mensim bakoj kum ju kum mangi tiulah hukum ban penbaptis seki haka kertengu Yesus Kristus. Hang ningi yu i kat bau Petrus udang keren ya kini kiktin haka ying ke jong Cornelius ngi yu i baka ktin ke jong blay kaya tu yang ngi kalong bau mensim bako jong blay ulah hap haka ying ke jong Cornelius. Kata kamut baka hima baka jing sensyar ke jong blay kalawan haga ying ka jong Cornelius ubadayu gentle u Cornelius ula pediang ya kaktin ka jong utrai lengba u Petrus ubalong ka kerdop jong ka pedeng sakani ka longjing ka jong Cornelius om tang bau pediang ya kaktin ka jong utrai hanrai la penbaptis ru ya Cornelius badia ka ying ka sem ka jong kumta ka ying ka jong Cornelius kala kelalong ka balang ka ying ka jong Cornelius kala kelalong ka balang ka ban ningkong happening jong ki gentil kani kawan jia bat kawan long day da ka bangi pentrai kam ya ka jengduai ka bau trai ulai hikai ki senran ban duai banong wan ka hima jong me hakani ka kendeu ko makalong habneng kan long ru hakani ka kendeu
baka jing sensyar ke jong play ka hok ke jong play ke jing khuj ke jing janai ke jong play kan wan baka hima jong ke jing ai ke jong trai kan wan syakan ni ka kendeuru ka balang ka ying ke jong Cornelius kala kelalong ka balang namar begla pediang ya ke tin lapen baptis ki ya ke jing yap ke jong trai bat la pen ya so ya ki ka met ka ba im ka jong trai Jisu bat ka ni ka balang ka ying ka jong Cornelius kala long ka rukom im ya ke jing im ka bau Kristu im kila long ka balang ka mut ke jing im ka bau Cornelius bat ka ying ka jong ki kila yo ya ka nang no gi yo ya kata lengba u Petros u balong ka kerdop jong ka beneng u wan ba pli ya ke jing khang jong ka beneng namar kan ni ka balang ka ba pentrai kam ya ka jing duai ka jong trai kan yo ya ka jing itu pang ban pendep ya ka ta ka jing temu ka jong play naga penta ban penlong senran ya ki jaj benriu baro haga ni ka pertai ban pendep ya ka ta ka jing pa ban long ka kerdop ya ka beneng nang ni Saki weipat ki benta jong ka ri India ka jongi. Ban pli ya ka jingkang jong ka beneng. Day da ka jing pentrai kam ya ka jing tuai ka jong trai ka bau trai ulah hikai yangi banduai. Para bengej be i hau trai Jisu hakan ni ka step jong ka sengi. Ngakot ngawer ya pi baro para bengej be i hau trai Jisu tongin ya pentrai kam ya kan ni ka jing tuai ka bau trai ulah hikai ya ki senran banduai. Nang bangin yo ya kata ka jing itu pau ban pendep ya kata ka jing temu ka bau bleyu temu ya ka balang namar ka bleyu la temu ya ka balang ban pendep ya ka agenda ka jong u hakan ni ka pertai lemdang ngim duai nginum yo i ya ka jing itu pau ya ki jing mayan ka bau bleyu pen pau namar kumbang yo i na ka ni ka tin ka jong bley kum tangat don ke jing ngau scam para bangej hakan ni ka step bau wei u bangej un yo kem ya kan ni ka jing mut un yo kem ya kan ni ka jing shisha ya kan ni ki tin baro ya ka bangila puli menta bangin pentrai kam ya ka jing doai ka jong trai ka bau trai ulah hikai ya ki senran ban duai kenang ya ka bangin yo i ya ka jing itu pau ban pendep ya kata ka jing temu ya kata ka plan ka bau bleyu temu ya ka balang ban le hagan ni ka pertai naga bentaban penlong senran ya ki jaj benriu paro hagan ni ka pertai ban pendep no ya kata ka jing pa ban long ka kerdop ya ka beneng baka beneng ka hima ban ka jing sensyar ka jong u kan wan syakan ni ka kendau kum bakal long ha beneng kum au bleyu sensyar ha beneng ai bakatakan wan hakan ni ka kendau ru kum jo kan wan haka wei pakawei ka tonot ka jong ubreu kan wan haka wei pakawei ka long jing kan wan haka ri bat haka jaj benriu ka jongi ai ba ublei un yo genti ban sensyar yangi i wei pai wei sya bau mensim jong blei sya bau blei un sensyar peli ya ka jing khang jong ka donot ban pdiang ya ka ni ka jing shisha baka hima bat ka jing sensyar ka jong blei kan wan ha ka donot ka jongi kan wan ha ki ying ki sem ka jongi kan wan ha ka ni ka jela ka jongi kan wan ha ka ni ka ri ka jongi kata ka dei ka bangingi ang not ngida tuai wat ha pdeng jong ka ni ka klam ha pdeng jong ni ka jing yale kabau nong sunu yale persya yangi u persang ban penjot ban pera yangi u persang ban tu ban lute ya ke jing khot jing khia jongi ni tongin pai jo blei u blei un yarap yangi u blei un yalam yangi bangingin job ya ke ni ka thma persya ka jong soitan
ubaya le percaya ngi. Nomor bun bagi mensim kisate kisakum. Daki jing hikai niam bala penlong dok long snam yaki. Manuman penjot yaki. Day daga jing duai bat ke jing pentrikam ke jongi ya ke jing duai ke jong trai. Haleluya. Haleluya. Tu trai un kerku. Ya gini kikitin ya ke pangilapan sengau pedeng jong piye ke ni kapor. Ditungin pli ya ke jing kang jong ke donot jong ke jing im ke jongi. Bangin pediang ya ke ni ke hima bat ke jing sensar ke jong trai ha ke jing im ke jongi. Tungin ya duai. Kukpa jongi bahab nenge aingu e ime. Ha ke ni ke step jong ke ni ke sengi. Hagabang ye keren dia slok sepang kan ni ka jing hikai ka mau jisu hikai yang i sepang jing tuai. Ya rab yang i ya ka bangila ban sengau tu. Bangila ya ban pentrikam ya ka. Silenter jong ki jing im ke jong i ka bangi im. Kum ta kerku trai. Ya gini ki para baro. Kiba sengap bat kiba syak skor ya kani ke kubor ai bagan ke kubor kan yo jaka bagai hima bat ke jin sensar kan trakin tung hakat donot ke jongi iwe pe iwe jin sensar jogu bagai jing suk bat ke jing kemen kadio ban long syangi iwe pe iwe lada don manu menuru kiba don kaman pediang ya kani ki hima ke jong trai. Namar utrayu kuah ban kerku yengi. Laga long akan met. Haga jing im nane akan mensim. Syura ikikti. Haga jaga ke bapidon. Ban pediang ia kini ke hima pada ke sensar ke jongu. Haga jing im ke jongpi. Haga ying ke jongpi. Haga snong ke bapi pisong. Haga hima ke bapisa. Baga jing sensar ke jong trai kan long. Syangi iwe iwe. Pediang yang kini dah kecengek. Pediang yang kini dah kecengek. Pediang yang kini dah kecengek. Nampak kecengek ke bapi pingek. Kan pensengau bahaya ya ublay. Kangek bahaya ni ke step. Kelawan raga kecengkerku ya kecengem ke jong piwe piwe. Haka kerteng ke jong mijisu. Pannya kini baro. Amen. Amen. Di mentangan kerpat biang ya ka worship team ba kan yalam yang i ya ka wei ke jing ruai shwa ya ka bangin poi sya ka jing pedwai ya ka ni ke jing sekri ke jongi bat hadin baladep ya ka ni ke jing ruai ngan kerpat ye pastor donbor ibron kat bat ngi mentah ka ni ke step in sawan sen se kemat ban duai bat ban pelaj yang i sya ke jing kerku penwai. Bahab nengi etiame ba crowd tham ha perte baro ha preng jongi lakahima nang penjana kat bajing rua ya rosha mingia Lakerku lontra blay bakraubo basin shashagian tabah Lakerku lontra blay bakraubo shadow kibang juga babab neng inyame bakrau tam haperte baro hapreng jongi la
kahima nang pensana kat bajing ruai ya rosha mengia belakurku long try play background basen shashakia tabah belakurku long try play background shadu kibam juga belakurku long try play background basen shashakia tabah belakurku long try play background shadu kibam juga shadu kibam juga shadu kibam juga. Try ni ai ngồi ime kan try kan ni ka step gila yo sngo ka ktien ka jome ba ka ktien ka jome ka ong kan try ka jinget kawan ka bangi ngi yo sngo bangi ai yo sngo ka ktien ka jome bat ngi nget kan try kan ni ka sngi ka jinget ka lakha ka donut ka jongi we pi we ba kita baro ke ba yo sngo kan try ka ktien ka jome kan ni ka step ko try bangi nget kan try ba me yo ban ker khulang yangi baro i we pi we baru kumjo yo shakri jome ubla pelat ya ka ktien ka jome hagani ka step pa try ni duai par kumjo try ba me menyai long ringkat bat ngi kan try ji smok kodo ni duai ka jingada ka jingri ka jing somar ka jome ka yo ba long ringkat bat ngi ling ba ni ka tayo pat ka ban sawan ka bangin mat pa try ye ka jing bha ye ka jing kerkhu ba ye ka jing dap yang ka jome ko try ji smok kodo ba ka snam ka jome kan tap ingi ka try na du shrong khli do slajat ki yeng ki sem jongi ki long bla tap no da ka snam ka jome ha ka bagi bo jong jingdum ki bo jong syaitan ki nom la ban wan ban yeng ban yele trai khli ye ka jing im ka jongi re bar bor ngi long hapo ka jingka jong ta bodon bor baro baru kum jo try ka ba why no di ko ni ka jing shakri ai ba kata ka mar kata ka jing ba ka jong blai pa ka jing ai ka jong Jesus Christ wo try ba ye ka jing slok ka ba thiang ka ba penchat bo jong men sim ko jong blai kan yo ba long ringkat bat ngi ba kita baro ki ba mani ki ba shakri me patat hadu ke jingwan ba arsin ke jong me pat try Jesus mo ko shakni ka sla jong ne khando ha ka kerteng ke jong Jesus amen but amen.